ngi kumba ong Agustin bakuid ngilong kum kasim kabakwa ban her sya jorong kisim Shisin la tao ya kisim ki comes out tanad ban lekkemen hakasuin ban lekkemen hakasuin ke don kam e kitab piniang u Agustin bakudo ong ka jingduai kalong tikkom ka usim ban her nagabenda uni usim kadon kam artili kitab piniang bad artili kitab piniang kalong ka jingsha jingit bad ka jingle isine kalam kine artili kitab piniang wad lada kasim kabakwa ban her sya jorong kamla ban her sya jorong mangaban mapi ngilong kum kita kisim bala taw da ubale bangindup her sya jorong sya beneng Henry Bonsin ngisakut haka kendo naka jings ngau kia medjongi namar ngimju shimbenda haka kam kaba uble ubu jingsha jingit kalong kaba kongzane naga benda jongi bansna yaki tapniang kajingit sine kalong kaba kongsan naka jingsha jingit ngi kamaya kapisa ngi bushiliang ya kapisa kata kapisa kabang bushiliang kan kelalong gadak ka shinjang ka jingit sine yakiwai ka jingle isine yakiwai ko kimmen ko para lada manga ban mapi ngim Kloy ban shajingit ban kindiana kaba bamdo ngimla ban bu kinshow ya kapisa ban leyisine lese pila ban long rispa naka kaspa kaba piyo naka jingkamay pimla ban leyisine henre ya ka kaspa kaba pikinshow naka jingsha jingit bat ka jingkindia naka ban bamdo pilaban kerlalong ka dak ka shinjong ka jinglesne lese kirispa kilaban sena ka plajong gibat kilaban brat sya ki beryabanong shim kane ngana hayipi kung gadak jingisne henre kata ka jingayisne kamlong ka jingisne ka jingle isne jongi kadeben pinmong lupayangi Malle ki jingle isne kadeben pinmong lupayangi kumno ngi pinmong yangi ngi pinmong ya ka medjongi ngi pinmong ya ka dojongi habangi ang yakaba ngatrang ban yo nganum kwa yo yakaba ngatrang ban bam nganum bam indakas ngi yakaba ngatrang ban pensngoba nganum pensngoba shu nangda ngastang ban kener lakakti na kabayo pidiang na ka jingsha jingit bad ka jingkendia katakan kalalong ka jingkerku yangi kasuk yaki beryu ban bret kalam pinmong